Kumshi bintah jong kajing Rakhe ka World Clubfoot Day la pelong ya ka program bakirpang hne kasngi ha State Convention Center ban Rakhe kajing ya linti jong ki khat sangut ki khna ki bala seiso ha kajing sha sumar ban yo ya kajing em ka bathamai ya kani kasngi la Rakhe ha ringkat kajing snok tilang jong ka State Resource Center on Disability Affairs ka Rashtriya Bal Swasthya Karyakram ka Meghalaya Early Childhood Development Mission bat ka Sora Mandala Foundation katanat orthopedic jong ka Shillong Civil Hospital kalapanya ya ka clinic ban ai ka jing sumar e kito ki badon ya ka jing pang kedor kejan man lagas ngi sajan. So before we go to the next program, I'd like to Early Childhood Development Mission. KHASI students